Perlok bay menta sajisin nga pediang subhaya pi ha kane ka channel banik blog ha kane ka por nga kwa ban keren ka tuk ane diat ban nga kwa ban penyo sngoy pi ka tuk ane diat ya kane ka kubor ha kawai ka jingja ka basno shirkai kawai ka hybrid ka badang henrius nam gerta klasha thombor hawi brio ha ka bakala linyar bat ka kme klalit mare man pelat ka khun par ha ka ta ka por urunar lapet kerat sendot bali ka surkar ha bakal yo i katne man lagi por man lagi klip man lagi sngi man lau benai man lau snem kana ya sngi poru karan jele bha nadu gini company abril nadu gini kamle thombor hagi kunlung kena bat hagi kenthei samla rekasi ke chonge ki bun bha gini abril kim ja shu ni abril bale kini baro nga ong ay pi bale kawan ja po jela me khlia ke jonge po rekasi ke jonge khasi bat jantia ya kini ki jingja ke basosi ki jingja ke basu trim ya kane ka jingbun jonge ne ki runar ko sarkar sngobha banda suthu no ya kane namar wa philio I katne ya kising ki por kini ki kam sniu ke dang jele bha ne po jela me khlia ke jonge sngobha ban bu no ya kata rul ka ain ke jong phi wat gs jor plat ko sarkar nga ong ai phi kane namar ba kane ngi dei hok ngukum ngi ba ban keren ya kane namar ba philio I bun bha ane po jela me khlia ke jinge la bun bha ki jingja ki bakum gine bun bha ki kenthei khna ki balayam bun bha kenthei khna ki balayot hakum gine ki runar kum kita gijing peniap breu kum gini gijing lek kam thombor ya gi kunlung khna ya kenthei ka sarkar ka dei no ban bu no ya ta rul ka an ka bateng ya kum gine gi breu kane ka sarkar em ka senjor pelat na banta jong kane ka sarkar kal senjor pelat sngat ngubha ya no sarkar sebha perkhat no ya kata ka jing perkhat ka bat tibreu tiblei wat ju ya shong ading wat ju shong ajing thia kini bro gede tang gijing senjor jong ka sarkar haba philio I kum gini bro haba phila lap kum gini bro haba phila yo ban kem ya kum gini bro sngu bha ban phasi yap no sngu bha ban sepatok no shir ta jing im wat ju pelat shu ya kum gini bro ada phidang pelat im ya kum gini bro hani po jela me ka si gi jongi am kin sa don bhashib pun kum gini bro hang ta telakut di ngakarpan na ya pi baro kilong pa baro kasi bat jantia hani po jela me khlia ka jongi snobha banda husiar no snobha banda pej bha ya gi kon yikti gi jong pi snobha banda pej bha yala deru banda sumar bha yala deru kani hagisngi gi menta omish ngan shu watang kan deru omish ngan shu watang kan deru shenrang ne kan ten omish ngan shu namar balei pide ban yada yala de ban sumar bha yala de bat yagi kun gikti ki jong pi namar balei namar baka sarkar ka jongi ka senjor palat pide ban sothu bha ya kata ya gane akare jisha namar bangide bha ban husiar ngide bha ban pikir bha yala de gine bha ban suthu bha yala de yakum gine gi bro namar bagine gi bro kila bon bha ni po jela me khlia ko jingi namar bagine bro ka de ga jing senjor jong ka sarkar biya kata ka rul ka an ka jong ka kim kit khia watang khan dia ru tang ka tai perlok khublei si bon ngin sa kan dopan next video